ka Confederation of Riboy People CORP krumding ye circle hapo ka jingilam do samla binel nong rum kum president bat ka Coop Eastern Zone hapo ka jingilam do ba Ashok Hongset kum president next step perngap ka por masawa JEA kliyo ban bat di artli ki bas ki bawan na Dhubri Assam batmu ban le chenong ba shelong harangkat ki barjela ki bdan kum ba nyop hongot AA anda ka seng kala talasi ki kot kisla weiru umdon ki kot kisla ki babiang khamtam ki NRC na ka jela Assam ka seng da ka jing sokhya ha ka jing wan tu ki te ki barjela shenong ba shelong kalapan phai bro artli ki te ki bas ki bdan new number AS not iway JC iway pra khandai but AS khat nyau C nyau not bat la lej ban pan phai biang se ki jakka bagi wan ka seng kala lej ban bu shadu khana para bat la mahabru ki driver jong ki te ki bus bakim dai ban wan ke ki barjala ki bomdan ki kot ki slag babiang shushu lo ong ruba ka weina ki te ki bus ka bdan number AS khat nyau C nyau not kala persang ban phet ban laj ka ti seng bhalang re ka jing thwat ka bajur la yo ban bat sumer umbang ka seng ka kenturu ki bord district bakin shimkhya bat shem ki jingkit kli khamtam ki infiltration check gate ka bdan habernihat habak sengkel kli ni ki barjala kumnu ki laj na ki check gate ki barjala ki lai thu bagi ong bagi shuwan ban pej klem da chegi kot kisla